Haka arp sautrik ubenai leber arhajar arpuwei uba titas starwell khan ubari chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ula Plie Pyrda ke yang berthamai ke belong Tnad Treikam jangka KHADC haga district Southwest Khasi Hills Mawkyrwat. Haga jingadan lang uba jigur merthong deputy chief executive member uba tebor lang pathau executive member bade kemi ka council building bat ki wedek executive member bekentup uba Martel and Mukim uba Victor Rani uba Jamborwar uba Rangkensai Kharbuki uba Mitchell Wankar uba Lamprang Bla ki CEM ki menteri bat rang bat snong bat kiwe Habakran ko bukongsan hagani ngasngi uba titas starwell khan ulong bagalong kabasngo Tnad banyo ekalat ban penurlong ban Plie ke jing angnot ke belatrang daka KHADC bat upat ba la bon snem baru ai kublai ru kinong yalam barim ke belatri shitom ban penurlong ya kani kathong uliatho balatai ya kani yeng bathamai naduk ke senam arhajar kat kandai ha ke jing mang tengka ba iwei point hreu not klurtam ula benrap ru ba mentaki don nyawut kinong trei bapura ban rungut kinong trei casual hakani ke office ula pentip ru baka kamram bah khamat jangan ke office menta kalong banlum ya ka professional tax batkat banang mi kipor ke office kan sepeniar gi Tnad Treikam jongka batkan sabuk kambun ginong trei ban pensuk igi pat ba jongka than ban pendep gi kam gi bedai bat ka KHADC ula kular ru ban bo iki officer gi ban pet ik jinglong jingman kan ke office ha ka juga por banlong ginong penpoi bat pendep ya gi kam gi jam ha ka bedai ke jing Treikam bari ban pendep na head office hasilong Uliatho bagi executive committee ka angnut ban penklan ke district council Mawkyrwat banerap gi patba bat ban thungkam thungjam yagi babon ki plidar bat ula penpau ru bagi dan katungani ginong trei ka KHADC ki bachim kabu bat kim pendap hok ya ka kamram jongki namar kata ula kentu iki bakin om shim kabu henrei bakin long ginong trei ki ba pendap hok ya la ka kamram om ki basuwan tang ha kesngiyo Ula banru baka office ke siu tulap yaki da ka khajna bagi yo alum bat kumta ki de bentrei hok ya ka kam khrang bupat ba unyo ke jing syakri bapura bat khrang ba ka jing yo khajna jong ka KHADC kan mangkio bat wan ra ki kam penroi habakran lor ka phang jong ka jing ya kaja ki CEM bat ki rayot ulong baka executive committee kam kwa banele sanhima bat ka kam jit CEM ne ka jing penia jongki henrei la don kino ki jing ujor kan hab ban bishar benia kat kum ka nongrem bat ka rai kat kum ka bor balapen khamti ha ka district council Basukumen bagi yo ya kani ka lan ban penulong ya ka jing angnut ka balaslam bangin yo ban Plie ya kani ka office naso banai ku blai kerpang ya ki executive committee ki baladap la kalong hapo ka jing alam jong iba PNCM ba kiwei ki CEM ki balashim khia ban penulong ban snai kani ka building ka ba Tnad kumni kum bakalong tenre ka ek jing thmu jong kani ka executive committee bang i Plie kani ka building ka jing thmu kalong bang i kwa bakiwe ki Tnad Treikam ru kin don ha kani ka branch office dei tangi ka professional tax henrei wat la da kalong kumi ka trading license namar ngidon licensing officer ubapet ya ka west kasil lani ka southwest kasil ilapan kre ya ka bangin yo ban pas no ya ka land bill bat lengba kani ka land bill ka jungi ka bathamai baladang ila yo ban asen ni ka ki ka office kan bun kama ham tam na ka benta bagi pat ba kinwan ban apply ya kikot jaka kijungki kat kum kani ka ay ka bathamai dan ata kadaw nagabenta ka land records nani na menta kani ka land certificate ka bagi de banyo ni sodan kam baha kani ka branch ru nakaliang jong ka land department nani ka RBF kadi bandon hangi apo ka branch office sa Mawkyrwat tingin persya ba kani ka branch office kan long ka Treikam nang bagan pensuk ya kipat ba hadir habun